Mentaka sengi ki Mawbynna ki bana kaseng kasi Thain ding ye nong tliu is kasi hi ka mi na Thain Laitarted terte ban Iaid Lynti sha so yong sha malim terte balaj bu sha du ka seng raj Muthlong jeng ti his ka ban pediang ya ka lempung seng khilang ka balai phun riu Ryngkat ka Kynhoi ka Risa ka Phawar Pynhap tara la Iaid Lynti ya ki Mawbynna bla penkit ha ka kali ban lej ai khublai bat kerkhu kerdo Lynti jong ki tanat seng kasi ba per shadow ban poi sha Muthlong jeng ti his Kalampung ba ka seng khilang jong ki badon hakanim kasi niam tri kanlong haka khat nyeu hadu khat knai tarik mentau bena ya yong aja apun riu